Happy ki pas jong ublay, bat ki pas rungai baro. Balay ngihab banishim benta hakamas bakuat ha kini ki sngi haniki por jong kani corona. Ngite bah bamangi baro nadu basdang kam tame ki bishop ki Paris priest ki lengdo bat baro ki nong yalam jong kebalang ki khot ya ki pat Kristan baro bakin dwai shudham hala shimet babakin ya shim benta haki online masses ban pen klan ya ke jinge jongki kam tame ha gani ke jinge mensiam te ko men ko para ba ye ha gani ka sngi ngaru ngakot kerpat ya baro ki paju ublei bani shim benta kam tam ha ka mas online ka live online jong ka Paris kani ka jinge shim benta jongi ka Paris kalong ka paper na ki pat ki mas bangi shim online namar ka mas kri ka mas jong ka Paris ha ka jinge shim benta jongi ha kani ka mas jong ka Paris ngia long ka way ngia dwai lang ngia shim benta lang ngi khot yo ublei ka bor jong ublei kam tam ha kani ka por nadu basdang jong ka mas ha du ka bakur jong ka mas te ka jing keman ka bakrau ka jing kerpat jong aru bani shim benta namar ka jing keman ka jing iej bakerpang jong ublei bamangi ngia dwai lang kum ni kum ka yeng ka sem jong ka Paris na ka daw ka mas abang iwan nam ta ka mas kam day ka thumbs up kam day ka thumbs down barabor ka mas bangi shim benta ha ka jing knya jong Jisu te kam day ka jing nang ka jing start jong padar ban ai ban penpusan yangi nringe shim benta ha ka mas jong Jisu Habangi perkhadi ketika mas ketika jing kenya jong Yesu halor kading pena kam dei ke bas ngau tenat ringe sim benta namar ka ai bor ka ai mensiam yangi ikalalong ki khon jong ublei bada kenika por ni dab shisha da ke jing kemen da ke jing kermen kana ka jing ia jaba mangi ngia dwai lang hagani ka por kam tam kandai siteng hadu sipo siteng kenika por bakar pang namar man la ubrio bakwa ban sim benta ha ke jing dwai Haga jing im Kristan kiriban don la kapor ke bakerpang hadu kata-kata bat ka ai bor ka ai mensiam haba mangi don kapor ka yarap yangi kapan klanya kene jing im jongi ngi omma de kene jing ie jung ublei ka jing jileu jong kene jing long jung ublei ka jing im bakrau jung ublei na kata daw ngi dap ka jing kemen hagene kapor ngi songu i fadarang ba ngi songu ya baro ki besim benta kam tami ba Severius Iba Raymond, iba Felix, iba Barbor, i Tracitom bakane ka online kan ya chaprang ni kermen bagi pat Kristan jungi kamta makane ka Paris ba buan 1,000 palat ki yeng kini sim benta kana bakane yo e kene ka jingai e na ublei hakene ki por ki ba e kamta ma bodon ke jing jenjar ngela kumno ngia dwai lang ngia sim benta lang barkane ke jinga sim benta lang jungi hakamet ke mensiam kapan kraw yangi kapan long yangi ki khon jung ublei tinga dab ke jing kemen ke jing kermen baki jing dwai jung pi kinang seiso ngi dwai mangi baro kane ke Paris ki jing khu jung ublei ki wan kane ka sngi kamta mi ki father ya ki brother ya ki sister ya ki rangba balang ya ki nong trei balang bat ya baro ki pa jung ublei namar nge sim bentalang kane ka jing sim bentalang kawan ra ka jinga seiso ha ka jing im Kristan bat ka jing long bakerpang jungi tu try nong kerkhu ya pi ngada ka jing kemen tu ublei nong kerkhu kerdo ya pi un pen klanya ka jing im Kristan jong pi ha kine ki por ki jing ki jing jenjar ki jing pang ublei unang kerkhu kerdo ya pi who bless you, Bonet.